Ka jingïap u jaitbynriew Karbi ha ki taïew ba la dep kam shym la jia ha ka jaka ot kba ha ka shnong Lapangap, West Jaintia Hills District, hynrei ka dei kham pajih ba ka jingïap jong une u briew kam shai satia, la ong u Bah Deimonmi Lyngdoh, Rangbah Shnong, ha ka jingïakren ha ka 20 tarik u Risaw 2025. Kum ban shu kdew ba ha katei ka sngi katba ki nong Lapangap ki dang don ha ki jaka rep jaka ot kba, la wan ki Karbi kumba ju leh man ka por ban pynthut, kata da kaba siat da ki jri siat sim. Ka jingleit sha ki jaka ot kba ka dei na ka jingai jingbit na ki bor pynïaid district ka West Karbi Anglong bad West Jaintia Hills, hynrei ki Karbi ki la wan ban leh donbor. Shuh shuh u Rangbah Shnong u la ong ba ka la don ka jingdawa ba dei ban kem ïa u halor ka jingïap utei u jaitbynriew Karbi uba dei na ka shnong Tahpat kaba hap ha Assam, hynrei haba la wad bniah la shem ba ki daw ka jingïap utei u briew kam shai satia. Na kane ka jingjia ki la mih ki jingpynjari curfew ha shi lynter ka khappud bad kham hadien la mana ïa ki nongrep ban leit ot kba na ki jaka rep jong ki. U la ïathuh ba ki pulit Meghalaya ki la buh pahara ha Lapangap, kim ïoh bor na ka sorkar ban synran ïa ki nongrep ha ki jaka rep. Em, mynne mynstep nga ïohi ïa kato ka khubor jong ki na ka liang jong Karbi mo. Ki ong ïa nga ba ki don kiba ong ruh ka dei ban kem beit ïa u Rangbah Shnong jong ka Lapangap khnang ban ïoh jingtip ïa kiei kiei kiba don kti ha katei ka jingpynïap ïa utei u nongshong shnong jong ka Tahpat. Te na ka liang jong nga ruh nga sngew ban ong ba nga na ka liang jong nga ha kato ka sngi ba ngi leit ot kba hangtei, ngim ïaleit rta ba tang na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Lane ngim, kam dei re ka jingpyrshah jong ngi nongshong shnong ka jingleit ot kba hangtei. Hynrei ka dei ba ngi la ïoh ïa ka bor na baroh arliang ki district administration ba ngi leit ot kba hangtei. Te ngi ïohi ba ha ka por ba ngi ot hangto, u wan u Karbi, u pynthut, u siat ïa ngi da ki jri siat sim kumto. Bad hadien nangta ngi na ka liang jong ngi kum nongshong shnong namar ba ngim ïoh lad shuh ban ot ïa uto u kba, te ngi la dep ong ïa ki nongshong shnong jong ngi ban leit phai noh sha la ki jong ki ïing ki sem. Bad ngi ïohi ba hadien nangta u sipai jong ngi ruh u la ïa mih na kitei ki jaka. Te ba u sipai jong ngi u ïa mih na kitei ki jaka, ngin leh aïu shuh tang ma ngi u paidbah hangtei, ngi ruh ngi leit phai noh sha la ki jong ki ïing ki sem. Bad hadien katto katne nga ruh, ngi ruh na ka liang ka dorbar shnong ngim tip re, ngi ïohi ïa kane ka jingïap tang ha news. Ynda la jat min ngi ïohi ïa kane ka jingïap jong une u briew tang hapoh ki news kan. Te ngi ruh na ka liang ka dorbar shnong ngi sngewsih halor kane ka jingïap jong iwei na i nongshong shnong jong ka Tahpat. Ngi ruh ngi dap da ka jingsngewsih. Te ha kane ka jinglong jingman hangne na ka liang jong ngi ki nongshong shnong, nga na ka liang jong nga kum u waheh shnong, nga la pyrshang ban tohkit bniah halor ka jingïap jong une u nong Tahpat ha kaba ïadei bad ki nongshong shnong. Ïoh lehse don ki nongshong shnong kiba leh tam kti ha kano kano ka por. Hynrei ïa kane haduh mynta ruh ngam pat lap lane ngam pat ïohsngew ruh ba ki nongshong shnong ki leh ïa kane ka kam. Ka mut une u ba ïap, um kham shym ïap ha katu ka jaka kaba don jingïathung kba? Em, ha ka jingshisha lada dei ma ngi u nong Lapangap uba leh ïa kane ka kam, ka mut ka jingïap kan dei beit ha ka jaka ot kba kan. Tang ba ka jingïap kam dei re ha katu ka jaka ot kba. Ka don sa kham khyndiat jngai na katu ka jaka ot kba. Te ngi sngewthuh mynta ban ot kba ruh phim ïoh shuh. Hato mynta ki bor pulit jong ngi ki don em hangtei ka jaka ban pahara noh ïa kita ki mar rep ki jong phi ban sah sah pynthor? Em, katkum ka jingïohi jong ngi kum ki nongrep hapoh kane ka shnong, ngi ïohi ba, hooid, ha kaba man la ka sngi ki nongrep jong ngi ki leit hangtei ha jaka, namar ki kwah da shisha ban ïoh ot ïa la u jong u kba uba ki ïarep ïariang. Hynrei kaba man ka sngi haba ki nongrep jong ngi ki leit ban lum ban lang lane ban ot ïa utei u kba, ki ïohi beit ba tang sipai Assam suda ba pahara ïa kitei ki jaka pynthor jong ngi kum ki nongshong shnong. Katba ki sipai jong ngi ki ïa ap pahara tang hangne harud shnong. Te phi kylli ne em ki balei kim lah ban ïa pahara shaduh ka jaka ba? Hooid, man la ka sngi ngi kylli ïa ki sipai jong ngi balei phim lah ban leit pahara ïa ki nongshong shnong jong ngi sha ki jaka rep jong ki. Te na ka liang jong ki, ki da ka jingsngewsih ka dur khmat, ma ki ruh ki sngewsih bad ma ki ruh ki jaw ummat ïa kaei kaei kaba ma ngi kum ki nongshong shnong ngi shah leh beiñ haduh katne. Hynrei na ka liang jong ki ka jubab kaba ngi ïoh na ki ka long ba ki ong beit ba na ka liang ka government kam ai ïa ngi ka bor ban leit pahara ïa phi sha ki jaka rep. Haduh katno ka jingduhnong ka jong phi long kumba kan poi kumba katno phew lak ka jingduhnong jong phi lada phim ïoh ban ot ïa utu u kba? Em, ka jingduhnong hangtei malum mala tharai kam dei re tang da ki lak, ka dei da ki klur ka jingduhnong jong u nongshong shnong lada dei ba ngim ïoh ban ot ïa utu u kba hangtei. Kumba katno tylli ki longïing kiba rep hangto ka jaka? Katkum ka jinglum jingtip jong ngi ma ngi kum ka dorbar shnong, lyngba ki pata, ki list kaba ki ïadon. Tharai haduh naduh kiba ngi ai jingkheiñ ïa ki pata, tharai la poi kumba 200 tam ki nongrep jong ngi kiba rep ha kitei ki jaka. Te kumba katno longïing phi ïadon ne hapoh Lapangap? Ïa mynta hi ha kane ka shnong Lapangap ngi ïadon kumba 388 ïing. Ka mut 200 ïing ki dei ba ïarep hangtai. Hooid. Tangba katto katne pat ki ïarep sha kine ki jaka kiba long marjan bad marjan shnong, eh. Ka mut kata ka jaka rep hi ka mut ba la ym pynthikna ka dei beit ka jong kaba hap hi hapoh ka ilaka ïa phi lah ban batai hi. Em, ha ka jingshisha, katei ka jaka leh, ka jaka rep jong ngi leh kam, ha ka jingshisha kam da don ruh kano kano ka jingshah ktah ha ka jingïadei bad ka kam huri hura. Bad kam dei ruh ka dispute area. Namar ba kitei ki jaka ka dang hap beit hapoh ka jingpeit jingayu jong une u Dolloiship Elaka Shillong mynta. Kaei ka jingkyrpad jong phi pat ïa ka sorkar jong ngi? Em, na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong, na ka por sha ka por ngi leit kyrpad ïa ka government ba ngin ïoh beit tang ban ot ïa u kba. Hynrei haduh mynta ruh na ka liang ka government kam lah leh ei ei re ha ka jingïadei bad kane. Hooid, na ka liang ka shnong ngi shibun ka jingduh jingkyrmen. Namar ba ïa u kba uba ngi mut ban ot naduh kine ki sngi ba la dep, bad haduh mynta ngim pat ïoh ot. Te ngi sngewthuh ba u kba ngi lada dei ba ngi ïoh ban ot mynta ruh, kam long shuh ïa ngi ba ngin ïoh jingmyntoi na utei u kba. Hynrei tang na ka bynta ban ïoh ïa la ka jong ka hok. Namar ba u kba ïa kaba long mynta ka mut u kba u la hap, la bun ba hap sha khyndew. Te ka jingduh jingkyrmen jong ngi kum ki nongshong shnong ka long ba na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong, ym don ruh ki jaka ba la sha kiwei kiwei pat ki jaka. Hynrei tang ka kam rem. Te lada dei ba ngim ïoh lum ïa utei u kba ngi sngewthuh ba ka jingap thngan ka la ap lypa ïa ngi. Te ki don katto katne ki nongshong shnong na ka liang jong ngi ki ong ba ka bha ba ngin ïap ha kuli ban lyngba ngin ïap ha ka jingshah thngan. Te kum kawei kawei ka longïing haba thung kba katno ka pynlut? Ka em na ka liang ki, kane ka long katkum na ka jingrep jong ki longïing longsem. Namar ki lada kiba rep bun ki ïa lut bun hi. Kiba rep khyndiat ki lut ruh khyndiat. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.